ngadap da kajing sungu yu blay sa yusin ya ka bangiyo banya kren bat pi bat ngam ya kren na ka ktien jong ki breu hanrai na ka ktien ka jong blay ka ktien ka jong blay ka bangiyo bangi ai kerteng ya ka bible bat ka dei hakani ka ktien ka jong blay ka baladon lut baro ke jing ya thu lupa ya ka bau blay ya thu lupa ya ki ayom ya ki por baro ya ka ei ka ban sa ja ka ei ka ban salong tadei ta kadai hakani ka ktien ka jong blay bangi i nado basdang hado menta bat ka ei ka bau blay la ya thu bat ka ei ka bau la kren ba ki la dap ja ba ki dang don ru sa kita ki ban sa ja hagi sngi ki manangwan tadei tangi kum ki kristan ngim don ha ka umdum la ngim sa ha ka ta ka lingo namar ngitip ba ya ka ei ka ban sa ja ngitip ya ka ei ka ban salong tadei tangi ai ngo yu blay bu ai ngi kat ya ka ni ka ktien ka ba koror ka jong u kaktien ya ka ba mauhi Ukraine mauhi ya thu lupa yang i ken ki khon ban riu ban sngo thu ya ki ek baro ki ba ja ki ek baro ki ba long ha ka prathai dadeng ta ngingim lengo ngingim sa ha ka jingkali balai ka longum ni balai ka longum ta namar ba ha ga ni kaktien da ya thu lupa lot baro deng ta kaktien ka jong blai ka ong ba blai u ya thu lupa ha kita ki shakri ke jong ban ya thu lupa ro ya kita ki ek baro ki ban sa ja ki ban salong tadei tangi shania 100% ya kene kaktien namar ya ki jing ya thu lupa ya ka balai ya thu agane kaktien kila dap ja kila dap long ba ki dang sa stang ka to kat ni ki ban sa ja bat ki ban salong tadei ta agane ka swingin ya pet biang sha ka e ka ba ja ha ka ri Israel bat ngila ruban keli balai ka ja kumni menta balai ba kani ka thma balai ba kani ka jingpen khi kat kani kabalapan ki om tang ya ka Israel ne om tang itu ibenta jong ka hanrei kabalapan ki ru ya ka perthehi baro kawai tadeng ta kani ka sedang bait kadai na ka benta jong ka Jerusalem lanegi ko ta ka East Jerusalem ya ka baha East Jerusalem ka don kawai ka shnong ka bakarteng ka Sheikh Jarrah bat kani ka shnong Sheikh Jarrah kadai ka shnong ya ka baki Israel ki kamtrai ki om ba kadai ka jongi padeng ta ki lapha ban penmi no ikini ki ba shong hang ta Bad kadai heng ta ba keladon kata ka jing ya bitar ka jing ya dom. Bad heng ta glai le ru ya ka kes bad ka kes kadang sa pending hapo ka Supreme Court jong ka ri Israel. Bad dei men hakani ha ka uni benai Ramadan jong ki Muslim ya ka ba ki Israel ru kala perking ka ong sya ba pin ya lej ban ya dwai le ne ban ya lej bun hapo ka Al Kasamos le ne ka tu ka Dome of Rock. Ha ka tu ka jaka ka ba pin ya penlong ya tu ka jing dwai ka jong pi yo ba ka mi ka jing kulmar yo ba ka mi kano ka jing ya mensau le ne ka jing ya penki bat kinong Palestine kila ali long la ka long bat kila penlong ru da ka kata ka jing ya lang ka bahe bahang ta ba deng ta ba kini ki Israeli forces le ne ki pulit jong ka Israel ki lej ban khnra ya ki lej ban be ya ki bat dei nang ta ken kala pen bethai ya ka ni ka jing ya ki menta tadeng ta ka jingja ka dei bet na ka Jerusalem deng ta ka ktien ka jong blai ka ong ba ka Jerusalem kan salong ka ta ka khuri ka ba pensat lengwit ya kita kinong senchar jong ka perthai bar umau ba khia na ka banta ki ri jong ka perthai kamut ba ka Jerusalem hi kan long ka ta ka jaka ka ban pen king kle ya kinong senchar jong ka ri jong ka perthai ba langi pe ya ka Jerusalem Hoi chua ba ka Israel kan yo ila ka jong ka ri ha usnam ka khandai spa sau pu pra ka de khandai spa sau pu nyo ba ka UN ka la pas ni ka resolution ba ka ta ka long ban kan create ya kini ki artli ki ri ni two state resolution but kin pia ya ka Israel but ya ka Palestine kan mau ya kani ba ka kerteng Palestine ru kam dei ka original ka bala don na do mendai ka Palestine ka dei ka bala penlong lani bala ai kerteng da ka himarom haga por ke jingsen char ke jongki tadeng ta ba ngyo ene ka kerteng Judea ni Palestine tadeng ta ba hadu menta ngi ba ka don be ka jingya le tadeng ta usnam ka khandai spa sau phu nyo ka UN ka la pas ke ni ka resolution ban phia no haki arbenta ba kata ka long ban ai no ki Israel ba ban ai ru ya ki Palestine ya kata ka ri ka jongki tadeng ta kila ban ai ya ka Israel kumbasan pun 0.1% bat ya ki Filistia bakin yo ya kita ke Palestine de bakan yo kata ka sapulai 0.1% bat ya ka Jerusalem pat bakan long ke international zone lene bakan dei ka jingpet jong ka UN tadei ta ki klemshim la ai ya ka Jerusalem hangno ru Henry ka dei
hakasnem ka babot kila ay ka ri Israel bat hang ta kala penki ru ikiri Muslim jong ka perthai haba kilawan menyele thmaru henry ke Israel kala job ya kata thma bat kathma kala nang yale bat nang yale bat kadai ka sinong kadai ka ri am ka bangi i ya ke jingele ka ba klam sange hado mentah ladang ipai kat kum ke ai ka balaja kat kum ke jing tho ka long ba la penjot ya ke ka sinong ASEAN henry kadang ne hado mentah ladang ipai ke jingele thma kala long hado kum ba khat reusin kala sha kurup lane kala sha thombor kumba sanpu ASEAN bat kala sha kiertawiru hado khat reusin bat ngi ba kala donru kata ka jingya bujli ka jingya ai ka jingya shim ya gane kari nado gitak ski murmuk nado ki por ki mamenshwa hado bakada poi ha kekti ke jongki Ottoman bat kane kari ka dei be ka bakulmar nado menshwa hado mentah tadeng ta hausnam ka khandai spa nru punyo hagata ka jingile thma hadin bak Israel kala yo ya ka jingla iloi ke jongka hadin bakala yo ya gane kari ke jongka hausnam ka khandai spa saupupra kala jaben ka thma ka khandai spa nru punyo badaya ka snem ka khandai spa nru punyo hagani ka thma hagaba ka Israel kala yo pat ya kita ka ri baka kala du no kum ya ka Gaza ka West Bank Golan Heights nta ka Sinai Peninsula but kadai hang ta baka Israel kala nang yo shu pen ban ya kita ka ri ka baka kala du menshwa tadai hang ta kala nang pinbitar baka nang pinbitar shu ya kinong Philistia nene gini ki Palestine but kala penbitar ru mdai tang ya kinong Palestine rei kala penbitar ru wat ya ki Muslim jong ka perthai barakawai namarba ka Jerusalem hi kadai ka baki Israel ki kam ba kadai ka jong ki Kristan ki ong ba kadai ka jaka ka ba ho ka jaka ka jong Jesus Christ but ki Muslim ki kam trai ki ong ba kadai ka jongi namarba ki nget lightly ki don ki site lani ki jaka ki baki Muslim ki khen kentang bakata kalong kam Makkah kam Madinah bakaway na kata ka Jerusalem baga baki gila tais non menta ya ka Dome of Rock bat ha ka compound ni ka don kata ka Al-Qasamos baki jiu hado menta ki kam baka ka jongki baki ong baka ka jaka shong jong ka temple ka jongki ka bala penjat no house nam nyo po AD badeng ta ka ni ka thma ka yai jabat ka yai long bat ngai i ngai shar khai ba menta ga e ga baka long namarba finapet ya kamap pini ba ho ka Palestine ho ki Israel kilanang korup ya ka ba kilanang yo ya ka bat ka West Bank finapet kadai ka jaka ka badan ka East Jerusalem hangta ka badan ru kani ka sinong ka bakarteng kata ka Sheikh Jarrah bat kilayele nang ni menta kani ka long kham sa jrong bat nang thina try pat ka Gaza kadai ka balasan syaru daki leno Hamas tadeng ta gini ki Hamas ki ther lagi bom daki hajar teli ki bom rei ki shulong no baka Israel ka don ye tau Iron Dome jongki lene tau tiar yada jongki ban pen bethai no it ki bom ki bala siat nang tai ban pen bethai hang tai jrong bat ki ong ba kalong hado bukum ba khandai 4% kata ka jingbet lene ka jing tibet ka bala ban pen sange ya kita ki bom ki bala siat daki Hamas tadeng ta ba Israel ong ba ngimla ban shu shongkop ngimla ban shu ngap jar namar ngilong tangkum le si ka jaka ka ba naka kata ka stadium ka ba he ba ngilong tangkum kata ka jaka ka ba bujli jan nani iwi kamrarit namar baro saudong laker de ki ri Muslim bangidei iri ibarit na gibarit tam tadehing ta ba ong ladangi isu ngap jar ngin sa syanyon ngin sa ja tadehing tangi haban yale be jakat ba ja longkat balong ba kani ka jing e men sim ka jong ke Israel fin i kani ba u Prime Minister jongki u Benjamin Netanyahu ong ba ngam ai ruwat tang shi in shi nganom ai la ga jong ri ga jong shano ru bat kane ka donot ka jong o ka ba e sisa ka penbitar ki bobon ki ri jong ka perthai badeng tangi i kini kisngi ba kane ka thma kanom sakut tahang ni ngini duai ba kan sawan ka jingsuk ngin duai ka jingsuk ya ka Jerusalem rei abangi pej mentahi ngile i ki protes keleng ha ka ri perthai ha Jordan fini po Iraq ngi po ha France ngi po Germany ngi lai ha po ha Spain ha Belgium ngi lai menta kala senang pur keleng bat ha London ru kila don kini ki protes
Namarkam kta atangi kinong Palestine ka kta ya gane ka jaka ka baki ki ong baka de ka holy site ke jongki. But ka ka ban saja nang ni ngangit kan sajahay ka thamabat baro shika tarung apet wat ka ri Amerika ka yada ya ka ri Israel ka ri haga jingeda ka jong ka ri Amerika handre ka Amerika mentaro kala keli kala balai mepen betai ya ka to ka building ka bakhat armala ka baka don kita ki press jong ka perthai menta ke Israel kala syakli jingkeli haga ri Amerika. Pinpej mensyua ka Amerika ka de perlok bahaba ka ri Israel ka de ka Amerika ka balapin benaru ya ka Jerusalem kum ka capital jong ka lani ka taka nongba jong ka ri Israel bangi baka de ka Amerika handai menta ngi i bakala don kum kata ka bajia menta kala dangi pej ka ktien ka jong ublay ka ri Israel ha ka bakhado hi kan sa marway badehing ta habangi pej ya ka present development ngi i Tayyip Erdogan u president jong ka ri Turkey uni uladon ni kata Confederation of Muslim Islamic States ni ke uladon haduk komba san pho nyau teli kita kiri muslim ke ba ula ya penia teli lang mentah kini ke di perlok bahabat ka Russia ba kumjo ka Syria wa azad bat ngin sa iru nang ni syakmat wat ka Iran nang ta ka Ethiopia ngin sa i shu sa giwi pat kiri ki bania join kti ladangi puli kata ka ladab ya tho lupa haga kitab Ezekiel nong ba laipo pra bat laipo kendai bat kin saya mi kita ki shipai bat kan long bit tik kum utau la ubadum ubawan bet hakari Israel henry u Israel un job ya gani katma bat kan sa penlengok ya ka perthai baro ka wei bat dehang ta anda ba ka Israel kan job ya gani katma bat haba kan pendem tedong lut ya baro kiri jong ka perthai tadehing tabo Israel unsong sarong. Padehing tao unsami uni umrat klau ubanwan ra ya kata ka jingsuk barki Israel kin ong kata ka por ka jingsuk. Padehing ta ken ba anda lawan kani ka jingsuk kin yoru wat bantai ya kata ka temple ya ka bagi angnut haduk menta. Haga ni ka jaka bakadon kani ka Al-Qasamos lani ka Dome of Rock. Kin sayo bantai ya kani ka jaka fila ban shem ya ka taru lada pipej naga gospel Jomathias kal nong ba arsaw ka dekot ka bakhatsan ke yatho ingi bagan sayeng ka ka jing ijli ya ka balay yatho do Daniel haga kitab ka jong u but uni umrat klau un sawan ra ya ka jingsuk bar ki Israel kin ong ba ka de ka jingsuk henry umrat klau udai basyun ya ki Israel bar uni lada pipej ya ka tin ka jong blay ki yatho ingi ka kitab jing pen pa kal nong bakhat ar unsa be no ya ke Israel kum kata ka brio ka pun yo neu khulum but unsa be ya ka shakata ka jaka shakare klau daga ba utmu ban peniap ya ka ke Israel kan sadon ha pedeng ke jing linear ha pedeng ke jing jenjar kin sabon ke ban syak peniap kede yang ta ba kita kikin thai ki ba ai bun ni ki badang pun khon kan long ka ba jenjar ki ong ka ktien ke jong blai baladangi pej ya ka ktien ke jong blai kalonong ba arp saw de khot bakhat san Jomathias kong namar katawan da finu i kata ka jing ijli bapendo balong syapang jong ka do Daniel nong ithu ulpa bakada yang ka jaka bakho jar ubapuli unda singap anda kumta kita ki bah Juda tu a bekinya petno syakilum kamut ki haban ya pet kini ki Israel ki haban pet jar ubahalor yeng wat ai bun hier ban shimeru na lor yeng jar ubahaleng karu wat ai baun kaladien pat ban shim ke jankop jongo henry kordit ye tagi bapun khon bat kita ki ba ai bunya tagi sngi henry fin duai ba kata ka jingpet yap jangfi kanom long ha ka mentelang lemne ka sngi sabaton naba hangta ka kordit ba kan long kat ba empat ju long na do benang long ka perthai hadu mentaru lemne kanom long syuru tilem da pendekut no ye kita ki sngi kanom light ru ka wei ka do henry na ka bentagi belajit on pendekut no ye kita ki sngi ong ka ktin ka jong blai badeng ta ki Israel kan sapoi ka por ka jong ka jingjenjar ka por ka bakimpat jui ya ka jingjenjar bukum kani tang nya pe biang kham shadien balai baki jiu ki wan biang sheni ka ri hoi kala judon kata ka jing perkhat ka jong ki bakin wan banwan phai biang shela ka jong ka ri but ka de house nam khat praspa khandai pun riu ladon we breu bukerteng u Theodore Herzl uni ulap mi ya kata ka movement ki bakhat ka Zionism bat kata ka de ka ba don tang early ki point ba kata ka long ba ki jiu kan wan phai no shela ka jong ka ri bat ka ba ar ka long ba ki de ban yo no la ka jong ka ri ki khat ka Zionism
Bat kani kala jaba anda bala sedang kumni terter. Kala dan ka jingpen ki agi jiu ka lenga pertai bakin wan pai no. Shela ka jong ka ri ka jong ki hapo Israel. Tade hing ta ngi pai ausnam ka khandai spalai la don kum balai po ajar ngut ki jiu ki balawan pai. Nang ta ka khandai spa sao nang ta gila nang bon shu da ki sau po hajar tam e kila sedang banwan. Henry hakasnam ka khandai spalai po. Kadai British government hi ka bakang pat ya ki jiu banwan pai. Shagani ka ri. Kilakang himaki. Padahing ta ki jiu sakut kum syapo po Germany keleng. Padahing ta ba kilayo ban syak penyap hau Hitler. Hagato ka gas chamber. Hado kum ban riu million ngot ba ki jiu kilayap. Beli yap ka daw kolom ba kimla ban wan pai. Syala ka jong kari ka jong ki bat habang ipet ya kani ka tien ka jong blay ka ong. Bakata kampat long ban New Jor bat kani ka ban sawan. Haga ba uni umrat klau unyo ban penyap ya ki jiu. Tadehing taba kan salong ka jing kordit ka bahado kata ya ki jiu. Bat kumta ka ka ban saja. Onda lakut kani ka jing sensyar ka jong umrat klau. Haga snem ka ba nyo ka dehing ta ken ba jisu un sawan. Ban yuk kejat haulum olip bat ulum olip un kat arliang. Badehing ta ki jiu kin yam kin linyar kin se pan map hang ta. Badehing ta ka ba jisu un pelai im ya ki jiu. Ya ka ba un penrem no. Ya uni umrat klau haga ta ka thamaba Armageddon. Ya ka baun sa krompat yaw ni umarat klaw, yaw soitan siyahajar sinem nang ta. Tading ta ka ka ba, kan sadya ka ban salong, ngikum kibangit ngila tip lupa. Bagaday kata, to tip ba kata ka, jingja kalapoy, mentahang ni haka bakot. Tading ta kum kibangit nga kwa ban ong yafi. Tangini duway, namata ka jingsuk jong ka Jerusalem. Namarada ka Jerusalem kamsuk kapurtay baro kanumsuk. Tading ta lada ka long kaman ka jong blay. Lada ka laday ka por ka jong blay ngim lahiru. Banong kumno. Tading ta kum kibangay, anay kum kibasngap, ya ka program, ka por, kibasngap, ka jingkren, ka ba fide banle, tangga ta kaway ka long, bafin penkre, la ka jong ka jingim ka jong fi. Ngay, how ni Jesus Christ. Yo ba ka por, ka dir tan ya fi, yo ka ba pihak banyay lang ba ka jing sensyar ka jong umarat klaw. Ka por ka jing sensyar umarat klaw, ka ba kapor yung siat mar klaw kalong ka ba kordit kalong ka ba jinjar do kata mday umrat klaw ban penjenjar ndray kan sawan ka jing penjenjar ka jong ublay ya ka ba ublay un pelat ya kita ki nyutli ki jing pendat ki jong o ya ki nyutli ki turoy ba kita ki nyutli ki pliang jong ka jing pitar ka jong o hagane ka perthai but kapor kan long ka ba kapor kan long ka ba kordit ka ba jinjar kani ka lockdown kani ka corona kampat long ban New Jor bat ya katay ka bansawan kini baro kini tangke jing sedang ako abanong ifi Henry katay ka ba pedeng kampat wan ka ba kut ru kampat wan lada ka jing sedang ka long ka ba ijenjar kat ni ka ba pedeng li kan long no ka ba kut li kan long no ka tan tadeng taban lat na kata kadon tang ka way kalenti ba kata ka long befin pediang yu jisu ba pinyo kanya ka jing penem banganget banyo ya ka jing rong no ya ka ba finyo ya kata ka jing kemen ka jing ka jong fi ha ka ba utrai unwan pinyo sngo ya ka turoy ka ba un saput na beneng ha ka jing sawaw angel rang ba shklip mat pen kala ya pi ba on rong no ya fi ken ba fin long kita ken kita ki riu kho ki jong utrai ba fin sayawan ngin sayawan ha ka ta ka por ya ka ba utrai unwan menyelek thamayo marat klaw ken ha ka ta ka jingwan arsin ka jong upat ya ka ba un yok gejat haulom olip. Tading ta lada fi kwa benya don lang ba utrai kabiang stunat balada fi fim kwa tingim la ban ong kata ka syong ha gamon ka jong fi ba utrai upen sngowi ka jing shisha bat nakaliang ka jong ka long ba ngi kwa ya pi ba fin pediang yo ba fin jinjar ngi kwa fi fin pediang yo ba fin salong ka jing babi ha kata ka sngi bat kam de tang menta kata ka jing babi kam de tang ha kata ka jing sensyar jong berat klaw Henry yo bakan saulong senon syakata ka punggading ya ka ba mon bread no kita ki bamngai bat kita ken ya kita ki angel ki jong soitan bat yu soitan hi ya kata ka punggading tadai ta kat baga por kadang don kat baga por kadang biang kadai ya pi ba fin pen kre la ka jong jing em kini ki baro jing ja ka perthai kadai ki blai thu lu pa ka tien ba khoi ki jong blai tadai ta la phim ngai ka sa stanga pi la phim ngai ka syong stanga pi tadai ta wonom ai daw pat yu blai wanom ai daw ba phim tip la ne wanom ai daw ka ba phim shimla yo snow nganget ba pila dep yo snow lapen snow ya pi ka ne ka sngi ba finget phim ngai pin haban yang khamat jong ni nong bishar ba dei du way pat hendrei udei u Jesus Christ uban bishar ya fi ken utrain kar khu ya fi nga kwa ban duai nam ta jong fi ka ne ka por ka menta trai ni ka por nga ai ngo ya me
bagi ke barok ke beja ke pertai ke dai ke belai thu lupa ke tien ke jong me try ke tien ke jong me kam ju lam ler ke tien ke jong me kam ju light try ke tien ke jong me ko try ke David sbak ba ke David take kum ba me kren kum ta ke ja kum ta ke long bangada duai nam tani ki khon ki jong me belai ba ki le sngo ba ki barok ki jalong kin pen kre la ke jong ke jingim ke jong ki kin pen kre ko try ban pediang ni me ko try Jesu komunong penem atrai kenang bikin hap haga ta jing senchar ka jong umrat klau ka jinjar ka kodit haga ta jing bitar ka jong me ablay ka ta por trai bikin yo light ko konrat kum ki riu khoi ki jong me haga jing rong no mar ka jing rong no kala hajan ba kala long haga jing khang bangada doai ngada ker khoi ni ki khon ki jame kinu ni ki bor ki batek ki bakhom ki bor ki pen matla ki pen e do not kita ki da do ki da dam no baro ka teng jong Jesu ngada shop no e ki kin da kenriak no na do ni ka clip mat ka bamenta bagi ki khon ki jame ko try oi kin pen rit ele kin pen ko ngo ele try oi kin nget haga teng jing shi shai ka bala pen sngo ki ko try ka duai nga ai ngo ko nat oh shibon ki men sem ki kala ka mot haga ni ka jingkran shibon ki men sem ki kala ka mot try ki wan shaka jing pen em ai ke jong me ko try hallelujah ngi ai ngo me ko pa de me wa kren bakta try haga teng jong Jesu ngi duai ngi ai ngo amen amen try na kar khoi fi try nang ai bor fi la an phone ngi pila ban wan ro shikne ke jakang ngi yo ban kren kham ha fi kublai shibon ngin sikendo pat amen